Habay keren bikinong patay kubor, u MLA ke Jirang constituency uba Sostenis Sotun akan ru terik Risau Arhajar Arpusan ulepan pau ya gejing sungu yu menteri rang ba gejelau Konrad Kongkal Sangma ubala tung yu kumu menteri sarkar batamai bat kam tam budai wami kemat ke constituency kabadan hano kendong bat ban mi kemat ru naga distrik Riboy. Uba Sostenis Sotun ulepan pau ke gejing sungu ikipat ba ke constituency ke bela penjab yu ke election bat mentau layo ekalat ban syakri kumu menteri sarkar. Baru ulang mo niya ban trishtam man kentiyo ka constituency pada ke jelahi berokawai. Uba sostenis sootun ulang bah katayo kapanwan unselum ya kejingyalang niya ke review meeting bat ke officer sarkar banekran badata helot kitanat rekam kibokmi kumu menteri kibakentup ikatanat CNRD Secretariat Administration bat ka General Administration. Ningkong he kalau ka jingai ngo iublay kumu nomi khmat paiba kumu MLA trong ka Jirang constituency ngai ngo iublay ngai ngo ya ka ye mai ki bahayang ki basam ki jonga bat kerpang ki pai no kersan ki be ki jonga namala dai bam dai bangaya yo ka lingkor man kit kumu nomi khmat la ni kumu MLA na try ngan poy kan ka position ba honorable chief minister un sim badan leban kintop lang ka cabinet te pen pau ke jing khlai ye barok ki pai ba ka constituency pada ke jing ye ke jing shania kila ya ke jing kersan kila penjok bat kunju ru pen pau ke jing songu ye honorable chief minister ya ka jing shania ke jing honorable chief minister bat ya ka hak bal penrung lang yang gawe ni ki ha way bandan lang ka top jang haka sarkar ka cabinet but nakaliang ki pa ka district hi bro way ipen pa ki jing khublai nomor pa ka district ribohi kiladon ki jing angnut laslam ba lang ta banyo ya ka cabinet bot lan ka banyo banrung ka sarkar kumu minister tingi pen pa ki jing khublai ya honorable chief minister ni bakanika jing penrung ka jong i ya way na ki MLA na ka Riboy district bade yang banya don lang ha ka cabinet te hadian ba nagalang honorable chief minister la penrung lai ka cabinet te ka jing i ka jong ai kalong ba ngadai u representative na ka rural constituency tengah kwa ruba kumbang bat eka tanat senadi tengah ba ka connection bat ki grassroots ki rural villages kan lang ba jan bat ka administration kamtam bat ka block office katahi di ka thong ka ba khamat maling ba ka connection lene kata ka service ka ba ngilaban pe benia ngilaban ai ki pai ba kan long ka ba ka ban pen mentoy bat ki pai ba he no kon dong kam tam kin don ki jing sohun bat ka thong hi jong ka sarkar hi ka dei kum tai ru na do honorable chief minister ki ka connection lene kata ka administration ka ba jan bat ki pai ba ki dei ka thong ma tam te nakaliang update tang nakaliang jonga kumu MLA ba mikmat na ka Jirang constituency kepada po ka Riboy district Brokaway ringkat bat ki MLA hi na ka Riboy district ni penpaw ki jing sokumen bat ka jing songo e honorable chief minister ba nakaliang jong honorable chief minister la jet way na ki no mikmat na ka district ka jungi na Riboy district ban dan lang ka cabinet te kalong kai ka ba pentkemen tang nam ta ki pai ba jo ka constituency ka jungi le ka district hi Brockway mara barbor hi ki pai ba ki badan akan no ko constituency akan no district ki don hi ka jing angnut ki don hi ka ta ka jing khmi lenti ba minister ka sarkar kan
la ban wara shibun ki jingkala nang ta ki jingnot kam jang ki pai ba ki badon haka nuka nuka consensi